barok katakan jaka kadon hapok jong kajing sensyar jong kibaman bat kajing kermen kalong tang dau tau kena uban penme ya kajing syai jong katakan tiar kabadon borbha te perlok kadon kajing bore akan ke story sengapi ka kalong kebas ngotenat ba pintip ka kajing kermen nak kebenta kan ke snong pai hadok bandakot jong kene ka video une ude hayaksha usem kiyaksha ulayalam yalaki sipai banlet kurup ya kawai pat kahima ulaya nasyatay jong kari jong kisri hadok kebenta sa pedeng jong katakari ram tep nakon tekad ya kibriu kiba ulayo ban kembat kurup ula set bendi yaki hakataka yeng nyau mala syapok kendo badon unong itolepa hangta ulay itolepa ba undon weu kena uban sakha hakataka snem bat ka benai baru tau kena un pendon kamlang ya ka muay thai bat ya ka kau satra perlok lada pikwa bantip ka kata ka kau satra sngap kamaden kandiat ngan sabatai yapi Henry na padang jong kita kibriu baro kibala sya ring merau don weu briu bala laim badu lara halaka keti yalau kon ubadang rit ubakerteng uot bat kila laim hangta da kasai namar bakila jom hakawe kawa te kum la Simon step kata kawa kala kentai je kita kisik pa sikun harod jong kawe kadolen nong te uwe unong hikai muay thai ulayai lenti serod jong kata kawa bad ulalap yaki te ulay lam yaki neki armut syaka yeng jong u te utau kenarit ulah he barulanang san da kajing start kajing tip bad kajing hikai jong kita ki muay thai te utau kpa ulayai hikai bad ulayai sneng yalau jong khon bau dei ban 3 minut bat 3 shitam namar baudon ka kamram bat ka thong ka bau haban pendep haka jingim jangu te hakawai kasni tau kpa ularai halade baun lej ban yatho halau jong khon ya kata ka jing bore ya ka baula bore baro shikata te utau kpa ulay yatho halau khon bat ulong ko khon balai banga pha yame bamen 3 shitam kadai namar bame don ka thong bat ka mission ka bame hab ban pendep haka jingim jongme kata kalong bame hab ban lej ai bat penpo ya kane ka kau satra haka khti jong tau khon sem bat hang ne perlok kata ka kau satra kade kata ka tier ka ba onda haba kala meding kadon ka bor ban pelem ya kinong shon te haden bau tau khana ulayok sngo bat lotip ya ka kamram ka mission bat ka jingkit kle ka bau haban pendep nak benta ka snong bat ka ri ka jangu ulanang 3 sitam bat 3 doya te namar ka jing 3 sitam bat ka jing minat ka jong u ban train ulayo ya kata ka nam bat lapo ya kata ka kerdan ka bau la ban yo pediang ya kata ka jing draw bat ya kita kidak ban draw ha ka met jong u nak kita kinong muay thai te haden kata tangkat to kanepor ukpa jong u ulai ti hu ya kata ka kau satra ka ba u haban penpoi hakakti jong tau khon sem ubala sya ring mrau hakinong shon te tang haden chisngi ba ukpa jong u ulai ti hu ya kata ka kau satra lawan ka khubor na uparalog jong ukpa jong u ubadei usipai uba kham hapo jong ukpa jong u badu tau sipai ulaong yau khpa jong tau khana ko kaptan pitip balai bang Islam ban wan yarab yapi syakane ka dolanong kadai namar bangi habban yelek persya yakisipai jong nong shun jongi ude hayaksha bad hakata ka jauhi kapor utau sipai ulaong yau kpa jong tau khana ko kaptan ai no hanga yau to ukau satra khnang bangala ban penpo yu syau khon sem pin pen sitam le yalade ai ngan lej manga nakabenta kari jongi bad usem jongi te kumta utau kpa jong tau khana ubadei ro u kapten ulakar nga bad ulaong yau tau sipai kumta daga khti ukhon jongahi ban penpo ya ka kau satra ha ukhon sem namar ba utau kpa umla ban syanya ya utau sipai te hamar katahi kapor utau sipai ula penher ya kata kading syasuny ban aidak bat pen i ya kita sipai jong tau de hayaksha ba syam layo ya ka kau satra na ukpa jong tau khana namar une usipai ulalong unong syat kela te kita kisipai jong tau sem de hayaksha kila thangdo dakading ya kata ka snong rid
jong kita kinong muay thai teu tau pa jong tau khana kilaya le persya ya kita kinong shon bad ulong yau khon jong u tu sim ya kau satra bad phet no ban lai ya ka shaka khti jong khon sem teu tau khana ula phet yap nang ta tang marwe henry kita barok ki bedang sa hakatakasnong rengkat bad kupa jong uru kilayap hakakti jong kita kinong shon teu tau khana bad commission jong u kadang sa te ka kampla bad kadak khla ka bau ne khana sale hakataka mission jong u te perlok nada pikwa ban page bad ban sngap ya ka next part jong kini ka story sngob halai ya kini ka video bad subscribe ya kini ka channel ba pin miss ya ka next episode bad ka next part jong kini ka story kublai bon perlok ngini kendo pat haka next part jong kini ka story kublai bon